Te ha kane ka sngi mut ban leit kai shatei shapoh Mawlyngbna. Kai. Lada ngi ïaid shatei sharum ki don ki potholes. Mo, ngi dei ban peit bha ki potholes, don ki potholes ba heh bad don potholes ba rieh. Nice, nice. Shane, na ka bynta kito ki bym nud ban leit sha um ei ruh, peit kum nga, nga bad kmen. Lei tang namar ba don kane ka life jacket pat ka long safe. Te dei pat wan shane sha jaka. Peit shane. Mawlyngbna! Sohklam ha Mawlyngbna, Sohpylla ha Mawlyngbna. Khublei paralok baroh. Yeah, welcome back to another video. Te ha kane ka sngi mut ban leit kai shatei shapoh Mawlyngbna. Mawlyngbna ka dei kawei na ki jaka kiba itynnad bha kiba don shatei shapoh thaiñ Mawsynram sha shatei shajan Lawbah. Te da phi leit shatei ruh phi hap ban phone lypa ïa ki guide, phi hap ban pyntip lypa ïa ki mo. Lano phin wan, kano ka sngi kaba phin mut wan, kano tarik phin mut wan, kano ka por ba phin ïa poi shatei, phi hap ban phone lypa. Ngan sa link ïa u phone number jong uwei na ki guide ba dei na shatei hapoh ka description jong kane ka video. Ngi ong ban ïa mih 6 baje, tang mynta 7 baje ngi kyndon lynti. Te to kyrmen ngin ïa poi kloi hi namar ba shatei ngi la dep ong lypa ba ngin ïa poi 10 baje ïa u guide. Te kyrmen ba ngin poi kloi hi shatei mo. Nga mut ban ong ruh kumne paralok. Nga kwah ban ai khublei ruh ïa ka jingkyrshan ka jong phi ïa kane ka YouTube channel ka jong nga. Jingkyrshan ka jong phi paralok. Kane ka jingai mynsiem ïa nga ba ngan nang trei shitom shuh shuh, ba ngan nang pynmih shuh shuh ki video. Kumba nga la ong ïa phi naduh ka nyngkong ruh nga ong ba ha kane ka YouTube channel ngin poi sha ki jaka kiba pher bapher. Ngin kynduh ïa ki briew kiba pher kiba pher mo. Te shisha ka long ka jingsngewtynnat shisha ba ka jingkyrshan ka jong phi shisha ka dei shisha ka jingai mynsiem ïa nga ban nang trei shitom shuh ïa ka YouTube channel ka jong nga. Te bad nga ngeit skhem ba phin nang kyrshan shuh bad phin nang share, phin nang like bad subscribe ïa kane ka YouTube channel ka jong nga. Te to, mynta ngi dang don ha lynti. Sa ring pat dang la poi shatei shakhmat mo. Te paralok mynta ngi dang don ne hapoh Tyrsad ne ïa dih sha. Ni ka sha paralok. Ba bang ha ni mo, ka ja ruh. Ka ja ruh tip top. Sngewbha ïa wan mat lang mo. Share local, share local. Share local, local. Local piece. Oh my God, look, so tasty. Briew ruh local. Briew ruh local mo. Paralok mynta ngi la poi hangne ha, la cross ïa kawei loi. Te la jan poi hi shatei shapoh Mawsynram. Te mynne ka suiñ bneng ka i shit hi te ma mynta pat shane i kumba ka don liput. Kumba ka ktien ba ong shane liput loh. Te paralok mynta ngi la poi hangne ha Janiaw village. Wow, so beautiful. So fantastic, so amazing. Ngi la jan poi hi, nangne sa kumba 4 kilometer ngi la poi te Mawlyngbna. Lucky's Garden, ha? Te kane ka resort ka jong i Bah Uni. Lano la plie kane pat? Kane next, ta shu la kut ne. La kut ne u bnai mynta. Ngan sa link phone number jong tu ka resort Lucky's Garden hapoh kane ka description jong kane ka video. Te phi da la une u bnai ban wan phi lah ban wan kai shane mo. Ka resort ka jong i Bah Layton Nyota. Te paralok mynta ngi la poi hangne ha Mawlyngbna. Te guide jong ngi la don hi te khmat. Kyrteng jong guide dei Bah Tambor. Ngan sa link ïa u phone number jong i mo. Phi ba kwah ban wan kai shane phi lah ban phone ïa i. Phone lypa kano kano sngi ba phi wan. Te sa ïakut ïa ka por, ïa u kumjuh. Ngi te ngi la ïakut 10 baje te mynta la 10 baje hi thik. 10 tam 1 minit. Ta biang hi. Don bok kata ka kummat ka jingkyrpad por ta. Te paralok mynta ngi la poi hangne ha Mawlyngbna. Long ka jaka ba itynnad bha mo. Itynnad bha. Ka jaka parking ruh ba paka te ne. Tips ngo kumno ha kane ka por ba phi la poi shane jaka. Nga jah 500 tyngka la. Jah 500? Kamai tu dukan ni ban. Kine ki paralok pat shi group hangne. Wa shong da kane ka Bolero. Bolero ne. Bolero jong ngi. Hangne ïa don i Bah Ki, i Bah Ki. Bah Ki, Bah Meban. Ïa khlaiñ, ïa khlaiñ mo khublei. Te phi sngew kumno, phi la long excited ne em? Ngi la. Nga la long excited hi pat ta kawei. Ba nga jah 500 tyngka. Yes. Good news. Good news, good news. Good news. I got back my 500, so this is gonna be a good day. Te mynta ngi la kynduh ïa i Bah Tambor hangne. Jait ïu hi? Jait Kharnior. Kharnior re. Ba long ruh iwei na ki guide mo. Ngi hapoh Mawlyngbna. Te ngan sa link ïa u phone number ka jong i Bah Tambor. Namar phi ki nongpeit phi lah ban phone lypa ïa i shuwa ba phin wan shane. I long guide in sa ïalam ïa jaka shane mo. To kren kren lyngngam noh yndiat ma to. Ai khublei na ka ktien lyngngam to. Ne kwah ban ai khublei sha phi paralok ni juh. Te jong sngewtynnat ïa ba long lar ni. Te lup lup tang jaka hai to wat. Sngewbang te bai hai. Te ngat hai border ji. Hai Marson tre jong experience ne ba nyngkong taw nan ma trai Mawlyngbna te. Okay, hi guys, tre. Hi guys to. Sa meng por juh. Meng por juh to. Te paralok mynta ngi hap ban shim kine ki tiar ki tar ne, ngi hap pyrshang ki juti ki life jacket ki, life jacket ruh hane ong. Life jacket. Interview re. Banyak ni udah. Nga la kohnyium palat sha um. Camera shy da. Namar ba nga la phong kum kine mo. Te la kwah palat ba kan ñiom de. Te paralok kine ki juti ngi hap ban phong ki juti kiba long waterproof mo. Namar kine ki juti te ki jih lut ki hap ban jot ruh mo. Kine ki juti ruh hangne. Ki ong ki sait beit man ka sngi te khublei lei ki khuid kine. Nga ñiew ma. Ñiew. Ñiew. Ne. Twinning na. Oh, bas la. Biang la. Twinning nga mo. Twinning la. Te paralok mynta ngi la dep change battery GoPro ruh, buh lypa hangne namar ba GoPro bam battery bha em. Te ngi la dep change, la dep phong patlun lyngkot eh. Te mynta sa tang shu move noh, chal. Te paralok mynta ngi la long ready. Mo, ngi la long ready. Kumno? Nangne ma, nangne. Te mynta ngi leit skydiving noh. Oh, na kjan. Okay, peit kine ruh paralok ngi ïoh ki knee cap. Lait mong ki khohsiew ki eh. Lait mong la. Ai. Bas ne am tasi. Ngi leit noh sha ka plane ba ngin ïoh skydive noh. Anang da i film ring beli. Ho ma. Ka long ani pangat sha nang ta ta um. Ni. Ka long sha ka jingjia thait tu, ta tu um. Oh. Ini dah ka jom. Ini dah ka jom na. Eh, hap i jom nangne se. Ha? Sim pat phi. Oh, ka tight palat kata suba. Ada biang kata pat lagi, biang kata. Pas ni bro. To, to, pas ni. Stang ngan introduce shuwa ïa lade. Ha, yang ba don don, pat paralok. Tang Sambor Singh ya. Okay, di Tambor. Tambor. Kane ka dei ka starting point jong ka Mawlyngbna River Canyoning. Kane ka Dei ba canyoning first ngi don cliff jump. Don ar tylli cliff jump. Kata ka don 12 foot bad kawei shatei sharum ka don 30 foot. Ha cliff jump ka don option. Lada phi kwah ban jump, phi lah ban jump. Lada phi tieng, phi lah ban, mo, jump. Ta slide, second dei ka slide. Ha ka slide pat don option re, baroh ngi dei ban slide. Kawei kaba kham jrong bad kawei kaba kham lyngkot. Ba lai dei ka rappelling. Don ruh bad ngi, ka don ka waterfall kaba 5 foot ei ei, ngi lah ban rappel ban sit ka trek. Te ka starting point, kane ka dei ka, na ka starting point haduh ending point ka dei 1.5 kilometer. Trek ka. Lada ngi ïaid shatei sharum ki don ki potholes. Mo, ngi dei ban peit bha ki potholes, don ki potholes ba heh bad don potholes ba rieh. Ngi dei ban peit bha bad ngi dei ban ïa sngewthuh lang kein. Lada nga ïaid shuwa shakhmat ngan pyni phi potholes, ïa i bah pyni lang, ngi potholes, ngi potholes mo. Ngi dei ban communicate iwei dien iwei. Ta kumta hi, ta mano ba dei swimmer? Ym lei lei. Ym lei lei. Ki don non swimmer ba don life jacket. Mo, ym lei lei. Shu use like ti ne. Tu suk ha. Mo, ym lei lei. Ki la ïohsngew kata kaei kaba i bah i la batai. Te ngi dei ban ïaid beit katkum kaba i ong te. I long em ban skip leh nangne ka jump leh? Ha? Long ban skip? Nga ta kan skip leh nga ne. Eh, paralok ym nud phi ban jump te. Mano ban jump? Ha? Long, long. Take that. Ani nga ta ym nud leh. Ai, sei leh bha mo. Wan ngi leh. Ha? Ka leh ïa ri, ka leh ïa ri mo. Ha? Nga chapti, nga chapti um ne nga. Ha? Ha? Shim leh bina ni shim. Ba ki di kharu. Ha? Kam ni leh ba ni ti. Go! Nice, Ki! Nice! One, two, three. Bye, guys. Me. Ya, ar lai. Shane, na ka bynta kito ki bym nud ban leit sha um ei ruh, peit kum ma nga. Nga bad kumne. Lei tang namar ba don kane ka life jacket pat ka long safe. Lada phi kwah wan shane sha jaka. Peit kum ma nga. Ban kheiñ shngaiñ te, ban kheiñ shngaiñ hap husiar hi. Ki thliew kine kitai. Long ïoh shu ngam te ka don ka jingma pat. Dei, dei, dei. Ngi hap ïa peit thuh iwei iwei. Te chong, ïa, ïa, ïa. Chong. This fact is though, that while time is tragic, it's also preventable. Spending time with your friends is one of the few pleasures in life that can cost you very little, but reward you substantially. It is also proven to be one of the best ways to combat stress. Spending time with your friends can help melt away the cares of the world and leave you a better person all around. Cannonball! One, two. Nice! Yes, brother! Enjoy para. Kane dei last day. Hooid. Te paralok mynta kane dei ka last jong ka river trek mo. Hooid, hooid. Te da la dep nangne pat kan sa don sa ka kayaking dei. Hooid. Phi sngew kumno ha kane ka river trek mynta ka sngi? Ni nga best palat phi. Hooid, nga tieng ko um ka imo. Hooid, hooid. Tang ba kane la dei ka experience kaba ngam pat ju experience no ka best palat phi. Nga recommend ïa phi ki paralok kiba bym nud ban jngi ban imo namar ki don ki life jacket mynne ki long safe bad ba kine ki tour guide jong ngi ki don mynne mo. Recommend ïa phi paralok ban ïa wan Mawlyngbna. Soh khlam ne, soh khlam ma du dei. Soh khlam. Khlam. Soh khlam paralok. U long thiang. Ha. Thiang jo dei. Long soh broi la. Ngam kar long. Thiang dei. Thiang, thiang. Best paralok. Nga une ngam pat ju mat la nga. Le mat soh khlam. Kine kan ki dei ki mynmiet ki khynnah wan sha. Ka dei ïa. Sha pat ïa ki center fruit ki. Haji shisha nga thngan palat tang ba nga ïoh bam ne soh khlam ka pyrkdang sha. Peit kham la heh. Sha mane ka la rit hi, mynta ka la heh biang peit. Soh khlam. Soh khlam. Ha Mawlyngbna, soh phylla ha Mawlyngbna. Te paralok mynta ngi la poi ba ha kane ka kayaking session. Te u nongkieng maji dei Bah Kmenlang Marwein. Ka jing enjoy sha. Te kita ki paralok shatai ruh ki don. Ka lieng jong u maji. Bro, is the what happening? We are here. Hey, yeah. You almost died here. Come on. Bro, let's go, let's go. Race, race. Clash. Chol, chol, ya race, race. Race, race. Hey. Hey, gi, gi, gi. Te paralok, mynta la poi sha ba kut jong kane ka river trek. Mynne ngi sdang nangtei naneng, te ngi poi shaduh shane sha Umkhakoi ma. Te ka kut. Ai, Bah Leiton. Leiton Ñiewta. Te kut shaduh shane. Hynrei ka nang don kawei ka jaka sha Split Rock dei. Split Rock. Shatai. Shatai. Tang ba ngi khlem leit shuh. Biang hi ta katto ruh. It was fun. Ka river trek hi phi kaba best duh. Kane ka ba wan. Yes, burung krem ma jngi hi. Te nga highly recommend ïa phi ki paralok baroh ba phin wan ban sha kane ka jaka shane shapoh Mawlyngbna. Mawlyngbna. Mo, ngan link ïa ki phone number jong ki guide ba don hangne. Phi lah ban phone ïa ki, phone lypa ïa ki ha kano kano ka sngi kaba phi mut ban wan. Te sa shu pyntip lypa ïa ki ha kano ka por kaba phi kwah ban, phi long biang ban wan ha ka por 10 baje ne 11 baje ne, ong mynstep in. Ka best hi lada phi poi shane 10 baje, kumba poi ma ngi mynne. Biang ba, it's the good time to start. It was a wonderful journey. Ani nga lei nga tieng bha ban, nga tieng bha ïa ka um. Hynrei jait ba don ki guide mo, ki guide kiba don katdem bad ngi, ba la buh hi na kane ka shnong Mawlyngbna hangne. Te bad kine ki life jacket ba don ngi, te la biang lut, ki long safety lut. Haduh kine ki knee pads ruh ki la pynbiang, ki juti ruh. Kine ki juti, kine ki juti waterproof. Lada phi ïaid lyngba kiba long slide ei kumto ruh kam lei lei, kam tuid kam ei kan. Phi ïaid ki maw ei ruh kam lei lei. Te nga recommend ïa phi. Hooid, kan teng teng ka ju long hi mo, ki kmie ki kpa jong ngi teng teng ki tieng ïa la ki khun ba kin leit sha ki jaka ba long um ei, hynrei hangne hapoh Mawlyngbna hi nga pynshlur bad nga nud ban ai ka guarantee ba kam lei lei. Nga ruh nyngkong nga tieng hi, hynrei jait ba ki ong ba kam lei lei, ka don ki life jacket, ki don kine ki tour guide ki, te kam lei lei, ka long safe. Mo, te kiba peit kane ka video phi lah ban wan mo. Okay, to te ngin change noh, la jhieh lut mynta. La jhieh lut te ngin sa ïa bam ja, ngin sa pyni ka jingtah, jingtah ïu ïu ngi shat. Ka cha ïeng, ta ka cha ïeng. Jalum te jalum. Jalum te jalum. Jadi jabu te jabu. Di jabu te di jabu. Kam la ba shet hi. Shet hi. Shet hi. Jan, jan duwai. Dok nam bad ka di jabu. Duwai, duwai mynbok. Kam lei lei ra ne bang. Peit ïa ka kori ba shet u ba. Oh, i bang ra. Malang lei gitu ba shet ngaru. Kimen tu pleng ah. Di lang ïa phi la. Pan lang ïa phi. Ka cha ïeng, ta ka cha ïeng. Ini ka ïa promise. Dok tu dok sia. Don la ne, kimen ka lung ruh don la ne. Tar kum shet boi jong i te kum ni se. Ni se kami bang mo. Ah, kam nas. Kami shimi ka ktien shila la ka. Te paralok mynta ngi la poi sha ba kut jong kane ka video, te sngewbha like, share bad subscribe. Ka jingkyrshan ka jong phi kan long ka jingai mynsiem ïa nga ba ngan nang trei shitom shuh ha ka pynmih video ha YouTube channel ka jong nga. Te tang katne hi ngin sa ïashem biang pat ha kawei pat ka por. Mo. Okay.